Yaro try ka kubor hani ka por wa menta lang ba na ka ktien ka chong belai kata ka bakran yangi bat ka baong yangi to pen im yela de ka bangi pun syang nong rim na ki kam ki apostol ara nong na khot ka ba sau pho puli lang bat nga ka ne ka por da shibun ki wai pat ki ktien ula pen i bat ula kentu haki uda ong to pen im yela de na ka ne ka patang ben reu bat ka ba kan riak gan shim tu ka kentin ka baong ba to pen im yala de pio sngau ha ka ne ka por pila ngap akan ka por ka ba kran ningi ka baong yangi to pen im yala de nga kwa ban ong ye pi pet yala de bat yit yala de hatu la pen im ne em ya pi hatu la pen im ne em yangi la de pis ngau thu ba menta ye ka jing pen im ka jong belai duai pen red yala de ong try pen syaya nga ye kata ka jing pen em ka jong me u petros habo i u blay ya halor ka u try ong ki what shifting day manga ki sngo shngai na u petros u ong yo try le day ma me hukum nga bangan hiar na ki jong kaling bangan wan syame u try hukum mi u ale wan u ya halor ka habo don kata ka jingai ke bas kam ho blai habo dong don kata ka donot ke bas syangyak ho blai u don ha ka jing don rengkat chong blai u ya halor ka da kata ka jing karsyan bor ka chong blai ka wai kalong ka pen kurmari u yo i ba kata ka eryong ka jur i ka jing jeliu ka duriau ki phalok ka duriau wanno ka jing mot jing kata ka jing kurmar ka don ka donot jing kata ka kata ka don ka don jing kata ka jing artatin bat u ngam no se jeliu jing ka duriau ulang mut ban ngam se ka jing yap ulamut ban ngam sya kata ka jing yap namar ka jing artatin ka yalam ka jing yap ka jing bam ngit ka yalam kata ka jing yap ka jing syap tingru ka yalam ka jing yap usdang ban ngam sya kata ka bu yap no ai ngo yo try u khot kerpat yo blai u panjing rap no blai ong ko try to pen em yanga na gospel jong Matius kat saulunang de khot ka balai pel pila ban ya pule ong ko try to pen em yanga kene ka por kwa ban ong ye pi la da piu i la de pi don ha kata ka jing singau du jing kermen ya ka jing pen em ka jong blai piu i la de pim singau don jing kermen ya kata ka jing pen em ka jong blai piu i la de ba pi don ha ka pop piu i la de pi don ha kata ka jing artatin pi la de pi don ha kata kalong ka kata ka jingmut ka ba bamdan kata ka jing ka ba shanya skam ho blai ha ka ne ka por nga ong ye pi khot karpat yo try khot karpat yo blai ktien jong blai ka ong ngi na ka chi pol apostol chi kinong rom chi peolo nang na khot ka ba khat lai namar unu baro ba khot karpat e ka kerteng utrai on pen em ya unu ubawan ho blai ublai umju kentai upediang sngoba unu uba khat kerpat ya utrai jungi omdai uba kelut ulong uba yo sngau unu uba opan jinga rap na ublai ulong bo basbon uba kaloi ban ya rap yanga uba kaloi ban ya rap ya fi piyo i la dia hakane ka por ya ki pop jong pi piyo i la dia hakane ka por ba menta ya ki jing duna ka jong pi piyo i la dia kata ka jing artatin ka jong pi duai pi pai shobleng ko try to ya rap yanga to map ya ki pop jonga to site yanga to pen khut yanga try thau thmai yanga try mentangan kala bamut no try ya rap ban penem yanga ong try mentangala kloi ban pediang ya me haka dot note ka jonga lade pi khot kerpat utrai kum kata haga jing em jong pi utrai ong ktien jong blai utrai un pen em ya pi un pen em ya pi u joel kum ju na kitab jong joel ar nong na khot ka balai pu ar ka baong ba kan long ya wei pu wei baro u ba khot kerpat e ka kerteng utrai on pen em ya na ba halum sayon bat ha Jerusalem kin long kita ken ki bala like em
kata ong ketien ke jom belai kan long ye way baro kan long ye phi ke ba khot karpat e ka kerteng utrai on pen im ye phi on pen im ye phi on pen im ye phi khot karpat yo trai phi khot karpat yo belai phi kumno phi khot karpat yo trai phi duai ka jing khot karpat kalong ka jing duai ka jing khot karpat ka jing khot yo belai u jisu ha unwan ha ka jing em ka jong phi khot yo jisu unwan ha ka jing em jong phi duai na ka jaka syang jong phi duai na ka jaka syang jong phi khot yo jisu ong try jisu wan ha ka do anot janga ngap pediang yame ngap pediang sngo bahaya me ha ka do anot janga wan jisu ha ka do anot ka janga ong ka tien ka jong belai na ka chithi ka bening kong jong yonis san lenong de khat ka ba khat ar ka ba ong ba uta ubadon ukon udon ka jing em uta ubam don ukon don ka jing em ka ba mot ba uta uba pediang yo Jesus Christ uta ubala yo Jesus Christ kita ki bala pediang yo Jesus Christ ukun ublai udon ka jing em ka jong ki pitip na em ka don ka jing pen em but happy gadon ka jing pen em happy hallelujah hallelujah Zacharias updiang singaw bahayo jisu hakayin ka sam jing o jisu ang yo hakan ka singa ang ka jing pen em kalawan hakan ka yeng snap pipdiang yo jisu ka jing em jong pi pitiep nam utaw budan kon udon ka jing em utaw bam dan kon dan ka jing em pipdiang yo jisu kermen wadu jing kermen pia pihi utrai ula pen em mar utaw budan kon udon ka jing kermen ban like em ong ne gospel jingonis chilanong kharbakat ar namar kat kita ke bela pediam yo hakitul ai kata ka boriki bakin yo long kita ki khon ki jong belai utaw budan ublai udon ka jing pen em utaw bam dan ublai dan ka jing pen em kemamot kita ki bam ngai ki bam dan ukon ublai ki bam ngai yu jisu kim dan ka jing pen em namar kadaw nga ong ipi uno ublai jengi ulong ublai jang ka jing pen em Isaya khat ar khot ka ba ar ka khtien jong blai ka ong ha khmi ba pin khmi ba uno blai ulong ka jing pen em ngan syangya ao nganom syateng namar utrai Jehova ulong ka bar utrai Jehova ulong ka bar ki jing ruai ki jenga ka pen kalalong ka jing pen em jenga hallelujah khmi ba to khmi ba uno blai jengi ublai jenga jing pen em uba pen em ya phi uba pen em jenga uba pen em yangi de te ka daw syangya ao what shapting syangya ao pek kum no uba pelai im yo Daniel kai ka ba jia Daniel ba pli pule na ka kitab jong Daniel reulo nang khat ka ba khat reu Daniel men ba usem hukum kala kem Daniel kala bread kram kising baru usem ong kene we kentien to ai bonu blai mishkri klam dapot un pen em ya me shisha unu try Jehova utrai ublai ba danbor ba pelai im yo Daniel naga kram jeng kising ba klamdon kanu ka jingmen sao klamdon kanu ka jingmen sao na kita ki nongshun pinem una blai jing shisha ublai badan bor ublai ba kraubor ublai jong ka jing pen em ublai ba pen em yanga ublai ban pen em yapi ba pen em yangi pitip na em ong ktien ka jong blai naga Filipi chilanong na khat ka ba ar pe pra ka ba ong ba bat klam na pen shifting yapi haki ai na kita ki nongshun na ba hakita ki nongshun kalong ka dakshina ka jing penjok hanrai happy kalong ba kata ka de ka jing pen em kataru kalong na ublai hallelujah snyo thiang snyo bang ba ka ka ktien ka jong try ka ka por ka kubor ka ba ong ngi pen em ya lade pelat im na kata ka jingyap pelaim yalade na ka tujak ka jingyap ka baar kata ka tujak lade pikwa ban like ka na ka dujak kala bamot pan map eki pop jong pi ya suk bat oblai pediang yo jisu ka jingem ka jong pi e yo jisu shekri yo try te pin like em pitip nam lado Christ udan ka jingem jong pi
lalu jisu dan ka jing em ka jong pi haka si jing bishar haka si ke bakat do upi ni ia kata kapor ublei pediang singo bahaya pi ke angel ke pediang burom mi pi bat ke nyalami pi si kata ka ri la pen krek na ka bantar ka jong pi ya pi ke bala pen im yalade nang ne nang nopa ublei yo ban kerkoi pi on kerkoi na mata ke burom jingo amen